Hey guys. Te mynta ka sngi ka dei ka Happy Independence Day, te nga wish Happy Independence Day ïa phi baroh ki paralok ki jong nga, ki subscriber ki jong nga. Te nga tip baroh baroh hi phi ïa leit kai. Namar ka sngi ka dei ka sngi ba ka ri India ka jong ngi ka la laitluid te mo. Ka dei ka sngi kyrpang jong ka ri India ka jong ngi, baroh tlak ka ri India jong ngi ki rakhe ïa ka Independence Day. Te ki paralok jong nga ruh don kiba la leit kai, don kiba leit ki samla, don kiba shibun mo. Namar kum ki briew te ki kwah, nga ruh la tam sneng ngi. Mynnin mar shu ki thiah nga ong ïa i mei, nga ruh ngan leit Sohra, te i mei, oh, nai leit te Sohra. Namar ba sniew shatei sha ka jaka ruh ba don tang ki lum ki use da te nga don ban pyni ïa phi. Tang ba dang lah pyni shibit phi dei ban subscribe bad ban like, share ruh bad ban subscribe ruh, te ki bym pat subscribe, subscribe noh. Te ngan pyni ïa phi shibit ki view, ki lum ki wah. Te ki kshaid ruh, oh, i bang ki kshaid mynnin ruh i bang hi ki kshaid te. Khyndiat nga don ban pyni ïa phi tang ba phi dei ban subscribe. Te mut ban pyni ïa phi, phi tip. Kane ka dei ka GoPro. Te shibit ngan shoot video da kane, te ngan shoot hi. Namar ym don nang shoot. Sa kawei ruh ki paralok ruh, don paralok jong nga ki don tu sha jrong, namar ngi sah da ka jong ka jong kamra, kim treh ruh ban thiah lang, tip balei. Te nga ruh thiah marwei. Te ka dei kane, kane nga mut ruh pyni ïa phi. Te shibit ngan pyni kane. Te namar nga lah pyni ïa phi kane, te sa peit video jong nga bad sa leit subscribe ruh mo. Kane ka dei ka GoPro. Te ngam pat pyndonkam re namar nga dang shu online kane. Te nga dang ïoh hi, na nga ïoh mynnin. Te ngam pat shoot video re mynnin, nga shu shoot da ka phone namar ba la shitom palat namar ba la jngai. Em, ngi leit nan ruh na Bhoi, Bhoi. Ki Bhoi, ki Bhoi shu shang wait da kat. Khun tam sneng i mei tharai ki Bhoi te. Te kine ki tiar jong ka. Video ne ruh hap leh em noh tip nang re. Te ngan sa peit, nga ruh hap peit da ka YouTube hi, na channel jong kiwei. Ban shna kine, te kine ki tiar baroh. Te phi ruh, lada phi kwah ban shoot video sa thied kine ki rider, bun rider na Bhoi jong ngi. Namar mynta sngi ruh nga ïohsngew ba call tu paralok, oh, ngi ruh ngin wan Sohra shai. Te nga lei already la don Sohra. Te kane kumne tharai, I think. Ka jingtharai jong nga, oh, kumne tharai. Tang nang re, sa leh shibit. Te sa support na me nga, sa subscribe mo, ki bym pat subscribe ïa ka channel jong nga, sa share, sa comment ruh. Ïa kane ka dei ka first time ka vlog ka jong nga, ta ka daw ngam pat don ktien, ngam pat don aïu, namar ngam shym len da ban kren. Te bun hi ki ban sa sih ruh, oh, khynnah khlaw, te shuwa ban sdang kano ka kam ruh don hi ki jingshah kynthoh. Kum ki briew te don hi ki jingduna. Hynrei to ngan ym sngap ïa kata. Kiba kynthoh ai ki mat kynthoh, te kiba kyrshan ruh to dang kyrshan shuh shuh. Nga te lada phi kwah peit shibit ka video jong nga, sa leit peit ha ka channel jong nga, Pynkmen 17 YTM. M means ngan secret M, ngan sa ïathuh ïa phi M sa dei uei. Te Pynkmen dei kyrteng jong nga. Te ngan fit shuwa kane hapoh ka bike namar ba mynta 10 baje ngin mih noh. Peit. Te tang kata, sa peit shibit ka video jong nga. Bye bye. Te kiba don samla, enjoy shi ka pool ngi. Jar ho namar mynnin em ka ñiah da ka bike, ngan deng katu ka helmet namar ka ïong em. Te ngam ïohi bha ki surok, te ta ka daw nga open katu ka ïit, ta ka daw la jar ho. Te bye bye, sa peit shibit video jong nga mo. Enjoy, happy Independence Day. Habis itu, seseorang. Hap ngan sa zoom shuwa khyndiat namar ba ka dang ïa kat em. Hap ngan sa pynzoom khyndiat. Kam slow dang ong shuh. Leh blur shuh ong bad ani shuh ani. Ta. Ni ni deh. Te mynta ngi la poi ne. Te nga mut ban leit peit kai, te peit. Te ban shong, nga la rah ban shong, ban shlur, shong, shong ryngkat, shlur ryngkat. Te hap ngan pyni phi paralok jong nga mo. Te paralok nga peit phi. Ngi da peit em, ngi peit em. Kynum. Kumno kren se. Best mar best. Ani. Ka view de ba hun shisha. Ba. Nat. Ba wan kane sa. Te. Kynrem Falls. Kynrem Falls. The best palat ni ka jaka. Ki kwah ne ban visit biang sa shisien pat. Ani, kwah beit. Kwah beit. Oh, tip top. Nga wan biang sa shisien. Mo. Ta, okay. Wan lang kin mo. Okay, okay. Hey, Siam. Ta. Nga de biang beit, mar la poi tang nga shu kwah ïalam kai phi. Hey, namar ba view. Okay. Ïa jong ruh kwah wan. Oh, thank you, thank you. Hey, kre. Te paralok nga la siew kita, pan pisa, pan pisa. Pan pisa ngam jare la siew ri paralok nga, te nga kwah leit ne. Kren kol. Hap ngi ïa ngi ynda ngi la poi sha kawei pat ka jaka namar kawei la eh. Te hap ngi mo. La poi shane, shane kawei pat ka jaka. Ym ïoh tan video ruh mynne namar ba ngi jingthait hi. La jrem lut ka bet ka phad ruh ba ñiah kali. Ñiah kali, ñiah kali na. Kali ruh pat ïoh hi re. Wait, wait, wait. Tendap suda. Teri boli, boli, on, peit te. Ngan sa pynmih pynshit kane, ngan sa leit sha jan sha shu mo. Ni peit. Ni jaka. Ni jingras. Peit, te restaurant. Te manager shong. Bye te. Ngan sa pynmih phi, ki view. Peit hi hi. Ngam kwah shuh re ban ïathuh. Peit hi, ki sum. Kane shisha. Ka jaka. Ni peit shisha. Peit. Nang te shibit ngan leit shop. Ngan shop video. Ap ngan sap. Tam shibit ngan leit bam tu mar la kan mo. Tu jied di bam di tu. Jok di shkam di. Chim di bam di. Dai. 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 Dai ïoh doh i. Cham. Ïoh i, dai. Oh. Da sir ma bam pi. Te duwai jop. Amen. Ngin ïa bam shuwa. Ngin ïa bam nangne namar ngin ïa dep. Wan shongkai bad ngin bam. Kawei pat. Ha? Kaei tu ngam pat tip eh. Sa kawei pat ka jaka. Ma. Nga la poi sha ka Nohkalikai. Let's see. Ka long kumno. Namar nga ruh nga dei first time nga wan ïa ka Nohkalikai Fall. Oh, ni school. Oh, ni. Nohkalikai. Ni school. Amun pyrshang zoom khyndiat. No. Right. Ye, shapoh. Jingkynnoh ka. Wow, what a view. Oi. Peit nangne na jrong, na jrong lum. Leit shatei. Peit shatei shapoh. Shatei shapoh don ki shnong. Peit ki jrong tu ki. Peit shatei shapoh. Tei tei ka wah. I bang palat kine kine. Peit kine. Shapoh bun kine. Tu Thangkrang Park. Wo raha Thangkrang Park. Thangkrang Park, Meghalaya. Bangladesh उधर है। वो रहा बांग्लादेश। ये मेरा दोस्त सो रहा था, अभी बहुत थक गया ना, इसलिए। ओए भाई, उठो, ओए।